ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kajing itna jong babon ki Jaka hapo ka East and West Khasi Hills District kalapan long ki babon ki Trai Jaka panpin kala ki kum ki Jaka jong kai badru ban sedang ban sengkam hakum kini ki Jaka ban yang hala ki jong ki kizat bad haka khat altrik ukala lingkot arja arpusau ke director jong ka tnat ridok kha jong ka sarkar jilla ka kong EL Maulong kala hiar syakani ka district ban play ya ka aqua park ka bening kong hapo ka East and West Khasi Hills ke beran haka shnong maulum kelang Kajing temu habashna yakni ke aqua park belapenya daka maulum kelang tourist society bat ya ke balayarap beitingka daka tenat ridok kha ke belakot parat lai pusan lang kelong ban pelong yakni ke aqua park kum ke jaka jungok kai bat ha ke juk ke port kum ke jaka ridok kha lasa khilang ye kajing play yakni ke aqua park daki head officer jongka Eastern West Khasi Hills District ha ke balayok ru ban plat pat ba ye kiling ke belabu ha ke ni kapung Scam ngadon jing kermen shushu bagi ni colleagues yang akan harap nak mentaga ni ka dia kan ni ka maulum kelang makanang develop shushu because kumangi badan apa administration ka thong ga jongi ka long kumno bangi harap ya karoi ka paraman laki caka ha ka bangi tre te kumbalong hi the fishery department jongi long ga jing sedang bantre shishahi te nimlong kum ki bagi department kagim pada pau than adu kata tan re da kajing tre shitom jong ki fish farmers na ni kinong rep dok ha jangi baki officers jangi la jan lai ban poi sha taka thong jangi ban pimi ya kajing dongkam jong dok ha ka jala ka jangi ba ru ka chu ka por ban kan tiu ki ya ka yo ka ko jong ki nong rep dok ha la ni kinong song shunong jong ka than jong ka jala jangi ba dok we te so sorong ban ong ba nadu basdang kani kami kala state aquaculture mission ke jangi hau 2000 arhajar khat we khat a ka jing pin mi dok ha ka jala jangi kadang de tang 1000 metric ton andala sedang ni kani kami kala state aquaculture mission nadu khat we khat a ti hadu uni khat phra ni la ban kiu ka poi hadu khat we 1000 metric ton ti kumbalong hi hadu menta pade longi ko ni sedang ni peteng no ya ka mission 2 bagi la ban penpoi menta la jan poi khat khandai metric ton ke jindawa jongi galong kumba laipo 1000 metric ton hapo ka jala ka jongi yekinong jika jing dongkam jika jing bam dok kha ka jala jongi tingin sa sedang ro shen hingin sa sedang ban beteng no sa commission 3 ke jongi kanang bagi la penpoi sa pathong tiga jing temu jongka aquaculture mission rengkat baga jeng penbi dok ha ka jala la jong bangin penbiang bangin nam dongkam shu ki dok ha na bar jala rengkat kata kalong kam tam ban pen nong lo ban penroi ka yo ka kot jong ki nong shong shnong jong ka jala ba dok we ti kani ka aku apa ka de we platet mene ka nui ka ban bangi ai di barat hi ban compare with department tamba kajing temu golong haka ju kapor kani ban pingmi dok kha kani ka pum dok kha ba phi imta haka ju kapor kan long kum ka recreational facility nagam ta kinong song shnong ba kinong wan jong kai ba kinong kum ka tourist spot tinga ngai scam ba suki nang ni ba indirectly kan long ba kan yarap ru ba kan roy ya ka yok kot jong kinong song shnong dei tam ya ka society